Kajimpuli naga kita busiran kelenong basa pupra kerikot kabaningkong hidup hatsau beli jauh nang itu lepau lami kum kading bat kaketian cung ugala thang kum uprau ula penhiar kanem snio halo ceki pada kajing dom cung u ula penret pa yaki daga ketien cung utrai ula khang yaki beneng malai sien pat ula penahap da kading kano pilalong bakrau ke lija ki kam phala cung pi baru badan kahok bankop kembadon mapi pi wapen ki ya kamet yam na kajing yap batna kanyamra daga ketien jong bahlo tam bala penhiar ikis iem sha kajing jot bat ya kiriu dan nam na kajing thia jongki pada kabasuk pila penjot ya kajing sinsyar jongki bala yo sengawe kajing perngam hasinai bat dikirai penhiar keput ha horat bala pensle ikis iem kiban ai keput kalian badai nong ya thulpa kiban mi pateng ya phi larong no daka erlang trading haka kali ki kulai ding hilong bakloi bahaka ya wala bu kembala tho bantem ne kajing bitar slau blai shua bakan lan shop ting ban pen phai ya kada no jum kpa shau khun ban pen bha byang ikijaj jakong sukito kibalai phi bat kito ki balaya thia hagajing jongpi namar ngiru ngin sayem shisha henry kanam jingi hadien kajing yam kanam long kumta de yau eleja wala sob dak erlang thari bari elisha la pendap dak men sim jong waro shlanter jingim jukio akhmat uno no nong sinshar bad dan mano wala pendam yu judon ka ba chan ye u bat enda ulayap kamet chu kalai thul pa kumba ha ka jing em mulale ki kam phala kum taru ha ka jing yap ki kam chu kila long ki ba phala kak tien jong utrai ka sama khandai pinyo to shat kamen ha utrai phi ki ru ha trai long sim to ka parthai kan shat kamen jo ki dol nong babuan kin ya kamen ul o ba ka jing dum snya ki sob yu ka hok ba ka jing le hok ki long kanong rim ka khet chung u to shat kamen ham trai phi ki ru hong ka ding ka pan khre ya ka len ti chung u ka thang ki nong shon chung u maro sau dong ki le le chung u ki pan chai ka parthai ka khendeu ka ya i bat ka kiu to shat kamen ham trai phi ki ru hong lomba ki kum kapting khmat trong utrai khmat utrai trong parthai baro ka sahit beneng ka benai ka hok chung ki pai ban riu baro ki i ya ka buram chung ta shat kemen utrai phi ki ru hong ai ba ki to ki ba mane ki blai thau kin cha pan le ran ki to ki ba kop yala ki blai bom dan dor phi ki angel baro to mane yo ta shat kemen utrai phi ki ru hong kajing play na gospel ba khoi kat kum Matthews kala nong ba Henry wer khat nyo do ba khat san Jisu la ong halagi sinram haba pidoi wat bon kitien kum ki jendel naba ki tharai ba en shashkor ki naga banta kajing bung kitien jongki te wat long kum ma phi ma ki nabau kpa jongpi tep la pa ya ka ba phi don kam shua ba phin pa na u phin duai kum ne ko khpa jungi ba beneng kan long ka ba khoi ka karteng jumi kan wan ka hima jumi kan long ka mon jumi ha ka khideu kum ba beneng to ai ni menta ka jing bam jungi ka ba la ka sni ba to ma bingi kirang kang jungi kum ba ni ru ni ma bi ki ba le sne ni but what ya lam ni sha ka jing pen shoi Henry to polai ni na ka basnio naba lada phi ma bi ki breu iki pop jungki pa beneng jung phiru on ma bi phi Henry lada phi ma bi ki breu iki pop jungki tu pa beneng jung phi on ma iki pop jung phi ka gospel jung utrai